Ke Election Commission of India henne keski kala Pynmih ya ka Jingpynbna na Bynta ka Kylla basau sya ka election Lok Sabha ka banlong ha ka khalai tarik ujemang. Ke election jong ka Kylla basau ha ki khandai pun riu tali ki constituency sya ka Lok Sabha kan salong ha keleng jong ka Jilla Andhra Pradesh, Bihar, Jharkhand, Madhya Pradesh, Maharashtra, Orissa, Telangana, Uttar Pradesh, West Bengal, but Jammu and Kashmir. Katkom ka Jingpynbna ka ECI ka tarik khaddo banthep kerteng ka long ha ka arphosan tarik uyayong kat ba ka Jingpynbna yaki kot kisla kan long ha ka arphon riu tarik mentau banai ka tarik ba khaddo ban weng kerteng kan long ha ka arpho khandai tarik uyayong ka election ban wan sha ka Lok Sabha ha India kan long ha ki nyau Kylla ka ban zdang nadu ka khat khandai tarik uyayong hadu ka shi tarik ujeliu kat ba ya ka result an Pynmih ha ka sau tarik ujeliu